jing punjilor bat jing tu jang ki pat ba hasilenter upai jang katanat PHE kabawan na do katolong wa ran kabadan hanong thamai sning kala nangjor hakini kisngi kabla wan rai ka jing kudu bon kisnang hakatha nongpo kani klakta e ki pat ba kenthop na do ki office sarkar ki school pat ki hospital katanat PHE kalalap ya ki jingpong clear ho main pipe uba pen poi se treatment plan ha yo mulong nong po pat hakini ki khendiat sngi bala len ki nong trei jong ka PHE ki lala ban weng bon teli ki pipe ki bala penan kam ban to da ka ba prong bat penya so tu show pipe PHE haba krench kilat pathai khubor uba yu kurba executive engineer katanat PHE ulong ba kani ka jingpong thliu bat tu ka dei ka bala khamslam bat kani ka la pelong ya ka ban du bor ban poi shaka jaka ba dei ban poi bat kum katanat PHE kala karpat ki pat ba kim dei ban pong thliu namar kani ka wan ra jing e ki babon ya katanat PHE ban pen byang ya ka bam di shaki jaka ba dei ban poi So, kubli subun, kajing lap jongi kani kajing tu jongi beriau, na umin pipeline. Kalong hi silenter, nomor ba kasus jongi kadai nang tay napo nong tumay sning, kabajangai kumba 4 kilometer, hadu ban napo yang napo treatment plan napo yung mulong nong po. Di kajing tu jongi beriau kala long hi la bro si katu kan nepor dan ke belakang slam ru. Di kani kajing tu kapan kelalong ba kadon kajing duna po nong po te dang hagini ars ngiru midang wan law gitu ki unauthorized pipeline ka baki join hi maki ka baki tu ya ko now mean pipeline bat kani kapan kelalong ba ka ka baka poi po nong po ka poi no stang kendiap te haba ka poi tang kendiat ngiru bingin sam su ba ja ka sor nong po boro iyo pan sam stang kendiat ka te ngabu ni kajing karpat ba ya gini gibrio giba jule gini ka kam kin sobha ba kin le sho nang ni sakmat but ka jingle jongki ka khta gi bobon ki liang ka bading kong galong ki penjat yu pipe da ka baki pongcho la ni ki pong thlio but ka to ko kita ling ba ki pipe jri la ni ki wi wi kin ja pipe te ka jing penjat yu pipe kalong ba ki pipe ki pe thlio haman ni ki jaka ya ba ki pe thlio ka dong ka leakage ya ba ka dong ka leakage kamut pipeline jongi ha ka jaka bon dap ko dap shu but kalau poin stang kendiat apo treatment plan kabaar kajing pen pei lingba jong gitu ki pipe ke berit ke baki ki samthlio maki kemut ka penduna no ya ka pressure ya ha ka penduna ya ka pressure ka sopo treatment plan ru jong nong po kampoi ti kanashu te bat haki ki cap kalong kum ni ba haba ngitip ba ka kasi ele persya bat kale air te gadon gani ka bursting jong ki line kemut kajing bethei jong ki line bat haba bethei kemut ka sor nong po kemut ka poi sya kajing du te ngitip hi ba ki pai ba jong ka sor nong po bandu si ars ngi lai sngi klalong ka ba ki te bandu de kita yo le te ka kta ba ki adu kata te nang ta kadau ngabu ka jing karpat ya ki pai ba ki badon ki ba uniu pipeline jongi uyai silenter nadu nang te po nong thmai sling hadu po treatment plan jong nong po bakin num sobha ban pongshor chui gitu namar ba balai ka khta ya ka jeng samum jongi ya ka sor nong po tang ya ka sor ya ki longyeng po ka sor nong po re ka kentup ru ya ki government office government quarter ki hospital ki school bat ki wei te gani ka jing khta kan wara tang ya ka jing jot yo pipe ka wara ru ya ka jing senjor hakabede bat umin pipeline te plus nang ta kawara ru ya kajing sitom hakaliang jong department namar bangin repair gitu kalau ka ba si larangile namar ude pipe bahapan su welding rangile welding hakapor badon ne skam igani kawara ya kajing ngiru nakaliang jong department te ngakarpat ya ki ba kin sobha bagin umle asu igini bat kham tam ru itu ki brio ki punan kam da kabale tu katu ko gadi ka raw water te ngam tip ki penangkam hakanu ko kom re de penangkam hakababa madi kampat de ko ka babyang namar bang kim pat simle ya ka treatment te nakata kada ngabu ke jingkarpat bakin sobha banumle shu namar bakakta ya ka distribution line ya
ka ban pun poi shi kilong yang ha ka sor nong po te ngathrai tang gini ki kentini khublei shibon